Ka Synjuk Bhalang jong ki Kynthei Raid Nongkseh mynta ka sngi ha ka 5 tarik Risaw ki la pynlong ka jingpynkup burom ïa ki tymmen kiba la noh ka karta bad la ïoh ruh ban sam ïa ki momentum na ka bynta ki tymmen kiba la don palat 80 snem ka karta. Na ka liang jong ka Kong Finance Thangkhiew ba dei ruh i advisor jong ka seng, ka la batai ba kaba ïadei bad ka jingïaid lynti jong kane ka seng jong ki Kynthei Raid Nongkseh kaba la seng naduh u snem 1980 bad kaba dang ïaid shakhmat haduh mynta. Ki tymmen kiba la ïoh ban pynkup burom ha kane ka sngi ki don haduh 28 ngut bad ki don ruh na pdeng jong kine ki bym lah shuh ban wan ha kane ka sngi na ka daw jong ka jingshitom tymmen ka jong ki. Hadien ba ki la dep ban pynkup burom ïa kine ki tymmen, ki la ïoh ban pynlong ruh ïa ka baby show bad ka fancy dress ha kane ka sngi na ka bynta ki khynnah rit bad kynthup ruh ïa ki khyllung kiba dang hapoh 5 bnai. Everyone, my name is Nafisa Lyngdoh Mashila. I am a girl. I am 4 years old. Thank you. Ball. A ball is a playing thing. C for cat. A cat is a pet animal. D for dog. A dog is a pet animal. Ban ïathuh ïa ka jingsdang jong ngi ïa kane ka kret. Ïa kane ka kret ngi sdang ha u snem 1980. Ha kata ka por i Duh Pynlin, iba ngi ïa tip lut baroh, i long i member jong katei ka Meghalaya Board jong ka sorkar ha kata ka por. Te i donkam ba ngi hangne ha shnong ruh ngin seng noh ïa ka jaka kaban ri khyllung. Ym pat don kano kano ruh ka jaka ri khyllung. Dang don tang katei hangtei. Te ïa ki nongtrei office baroh khoit ki leit ïa buh khun na Mawlai, na Upper Shillong, na Mawki, na Laitumkhrah. Ko ngi ngin ïa seng noh hangne. Te da ka jingdon lang katto katne ngut ki longkmie ha kata ka por. Da ka don tang saw ngut. I Mei, i Meisan, i Duh Kyllin, i Taiwei Bari, i Kong Phili. Kata ka por dang don tang kita hi. Te i ong to ïa seng. Ïa leh kumno ïa seng. Pisa ruh ym ïa don. Ka ïing ruh ym ïa don. Te i ong to ïa pia. Katba ïa ïoh ïa sut tusok iwei ar. Te la ïa sdang te sut tusok iwei ar tylli shuwa. La ïa khrong lyngknot pat na ngi hi kumne shi ïing. Wan ïa rah dih lyngknot kin ïoh ïa shong. Te la sdang ban ïa wan buh khyllung. U khyllung u wan buh nyngkong duh u dei u khun i Ñiati. Nyngkong eh u wan ma u. Te hadien nangta ba dap lang shabong. Ba wan sha uta. I ba ri khyllung pat i kmie i Ñiati mynta ba ka la long la sdang ïa buh. Ter, ter, ter. I khun nga, i khun Kaper, i khun i Mum la sdang ïa buh, khun Dudu la sdang ïa buh mynta. Te i jingthiah ruh pat ïa don. Te phi ïoh tang ar ne lai tylli jingthiah. Hei, pynthiah i ba kham rit, i ba kham heh, i pynsiang manang. Da ita jingsdang jong ngi i long i ba rit. Te i kmie i Ñianasim ha kata ka por, i trei khlem shim pisa. I ri khyllung i khlem shim pisa. Phi ai tang tu i ba jingbam. Kata ka dei ka jingsdang jong ngi ïa kane ka kret sha u 1980. Te la hadien 1980 da i kumba ki la bun ki khynnah kiba la wan ïa shong. I Duh Kyllin i la ïa kren ban wan plie noh ïa kane ka kret. Dei ha u snem 1982 ka wan plie ka Mrs Ingti, ka dei ka member jong kane ka social Meghalaya Social. Ki longkpa ha kane ka sngi hapoh Nongkseh. Ka shnong Nongkseh ka dei ka shnong kaba la heh, kaba la ïar, kiba la poi sha ka 80 tam mo, katkum ka dei ka jingkheiñ jong ki longkmie ki don kumba 28 ngut. Nga ïoh mynsiem kaba nga peit ïa phi. Katne phi don ki riew tymmen longkpa bad ki longkmie. Nga peit baroh ki dei kiba khaw briew suda. Mo? Baroh ki dei kiba khaw briew suda. Ai nguh ïa U Blei ïa ka jingim ba u la ai ïa phi. Phi la im bha im miat, phi la sumar ïa la jong ka met ka phad ka jong phi, bad mynta phi long kumne ba phi long. Bad kane ka jinglong jong phi kum ki longkmie ki longkpa jong shnong Nongkseh, Kan dei ka nuksa na bynta ki khun jong shnong Kseh baroh kawei. Namar mynta nga peit ki bun ki khynnah samla 24, 25 snem, bun ki la thang ïong lut ka duk. Bun ki khun jong ngi ki la kylla ha ka jingim ka jong ki. Namar ba dei lyngba ka jingim ka jong ki ka bym beit bad bym biang. Ki la pynjot ïa la ka jong ka jingim da kiei kiei kiba thala jong kane ka pyrthei. Hynrei 28 ngut ki longkmie kan dei ka nuksa na ka jong ki. Ban ïoh ka rta ka dei kaba jrong, kam dei kaba suk. Kam dei kaba suk. Dei lyngba ka jingsumar jong phi, ka jingshimkhia jong phi ïa ka met bad ka jingaiti jong phi ha U Blei Nongbud Nongthaw, u la sumar bad phi longkmie kiba phi mynta. Katno ka shnong ka thaw ka shngaiñ ban ïa phi katne ki longkmie ki longkpa. Ka long shi jingshngaiñ. Mynta nga pan map ruh ka slem wan dorbar shnong Mawbah, nga pynpoi hapoh 8 baje. Namar ka dok Nongkseh. Nga la ïakynduh bad ki, ki la ïathuh ïa nga ïa ka jingeh ba ki ïakynduh. Bad ym lah ban len ka dei ka khlam 2020, 2021. Ka dei ka khlam kaba la pynduh mynsiem ïa kiba bun ki seng longkmie ha ka thaiñ ka jong ngi. Ka la ktah ïa ka kam jong ki bad ruh ïa ka jingïoh jingem bad ki koit ki khiah ki ruh ka la ktah. Te haba ki ïathuh ïa nga ba ka la shem jingeh ba kin pynïaid shakhmat ïa ka crèche, nga pang ka mynsiem namar ba kane ka Nongkseh ka crèche ne dei kawei na ki crèche kiba naduh mynshuwa kaba Jowai ka kti kamon ka kdiang ban kyrshan ïa ki paidbah na shnong, khamtam ïa ki ban wan buh khyllung hangne hapoh crèche. Te ban duh noh ka crèche ban treikam shuh ka long kaei kaei kaba baroh na ngi kiba na shnong ngim lah ban pdiang. Te katba lah nga jong nga, nga ong kyrshan ki ban kyrshan mo. Namar nga hangne nga long kum khun jong phi mo. Phi long kum kmie ïa nga, nga long kum khun. Te katba phi kmie phi ong ïa nga ba ham ïarap kata ïarap kata, nga u khun lei hap ban ngeit beit. Ban sa ïaleh kmie kpa ruh kam long mo. Te nga ba ham pynrap pynleh kane madan, to la pynleh. Pynker ïa ka fencing namar kane ka crèche ne ruh to la pynker. Te kiba sngewsynei ruh ki ong ban tip long ba ki ong ba ka crèche kam don pisa shuh mo. Ka crèche hap ban siew ïa kito kiba ap ïa ki khyllung. Kumno kan treikam, kumno kan pyntrei kumto, hap ban siew, ban ai jingsiew. Ha kawei na ki meeting me ïa shong hangne mo, kumno. Te ngi ïakren ïa jong ka crèche hangne, ong to, ngan kyrshan ma ïa ka crèche jong phi ba man man u snem ngan ai beit 50 50 hajar ban kyrshan ïa ka crèche hangne hapoh Nongkseh. Te mynta u snem ruh ka pisa ngi la dep ban ai ha i Kong Mum. Te skhem ka long ka jingkyrshan na ka jong phi. Te kumjuh ruh mynta ka sngi pat de la pynlong ïa ka program mo, ka baby show, fancy dress. Ka long kaei ka kam kaba sngewtynnat de ba phi ki longkmie phi don por. Namar teng teng ban long kum ki longkmie ka kam kam dei kaba suk. Bun ka kam ha ïing ka sem, ka shet ka tiew, ka ri ka tai. Hynrei phi pat de phi la pynlong ïa ka por ka jong phi. Phi kloi pynlong kane ka program bapher bapher. Ki khynnah shabar ki la ïa ki la kwah ban ïehnoh kata ka baby show. Ban kyrshan. Ngan ai kti kamon, ngan ai kti kadiang ïa ki seng ki kynhun kiba ïeng ban trei na ka bynta ka jingbha. Namar ba kum ka imlang sahlang jong ngi, ngi la ïaid sha ka spah snem ba 21, kam dei shuh ka por ban ïa tan shapoh, ngin bishni iwei iwei, te ka kamram jong ngi ka long ban ai kti kamon kti kadiang ïa ki briew, ïa ki seng kiba leh bha. Te na ka daw nga ruh nga kyrshan ïa phi kum seng longkmie, ka don jingeh ba phi ïakynduh, ïakynduh ïa nga. Wan hi ïa ngi ïakynduh, phone ruh ka biang hi. Da shu sien shu ka long hi ka kam. Namar kum ka ïa jingeh jong ka por. Bad ngan ïa kyrshan ka seng jong phi. Namar nga skhem kane ka seng jong phi, Seng Kynthei Raid Nongkseh, ka don ka jingkit bakhia na ka bynta ka shnong thaw hi baroh kawei. Te slem. Te haduh ba pat mynta ngi long dorbar shnong ruh, ki bun bha ki longkmie kiba wan ha dorbar. Ka long ka shngaiñ. I mei jong ngi ruh ha u bnai October ynda 92 snem mynne ruh i wan dorbar. Ka shnong ka thaw ka shngaiñ haba don ki longkmie ki jong ngi. Katno ka shnong Nongkseh ka gangok ba dei phi. Ai khublei kyrpang ïa ka seng kynthei ha Nongkseh. Kam shym la klet ïa phi. Ka la kynmaw kyrpang ïa phi. Ban ïoh ban lum ban lang kumne, ban ïakynduh, ban ïa khublei kti, ban ïakren. Kata ka long pa ka jingkoit jingkhiah. Mo, ïa kynduh ban shem kumne. Lehse ka jingai sngewbha ki long ki barit. Ki ai da ka mynsiem jong ka jingïeit bad ka jingkyrkhu ba U Blei un don ryngkat ïa phi, un kyrkhu ïa phi, phin ïoh ka met pynkhiah krat. Katba U Blei u dang buh phi sa pyrthei, nga ngeit skhem ba ka jingkyrkhu kan wan ha phi bad ka ïangsem ïa phi baroh.